Yo try. I could play a pibaro na Holy Redeemer Renewal Center Mauklam nang stoy. Ko himen ko para ngako ban nai ka jingtip ka bakam kerpang i pibaro kam ta me ki kon samla. Unio banai ngidan artili ki retreat kawe ka retreat ka bangi pelong kerpang na benda ki kon samla nadu katsan tarik janmi hadu kathenyu tarik janmi. Kene ka long retreat residential retreat naga benda ki kon samla kiba keren kasih bad kane galang retreat kabangi pelong gerpang nadu gapo bangi don kane ki ying batimai bad na khot na vere pi ki kun samla banwan chimmen ta kane retreat khalang chimmen do ya pi hagaliang jong men siam kumjuru hagaliang jong baro ki kam gi jam jom pi ngai shai yu ji sudan kar ko bon mut ki kun ke bawan retreat haba ki tre ke ba ki late apply kam baro ji sudan kar ko ya pi te ye piro un sa kar ko hagane ke retreat ngirang duai pen kare na benda baro ke bawan retreat kat ke bayo kanega video snaba share lem bad ki para samla pinslore ke para samla bad wan shimenda bad kanam stoin kalonge jakka ka bas motena kito ke bambat boyru kilaban wan namar kata nangshit ki bai pat ki jakka hangne kalang kampungat idon tang kat henry continue degree celsius jingshit mendaru but kumjuru idon sakawai pat ka retreat kalonga retreat pentecost jimben krena benda ka pentecost kaban stang arpulai arpusta tarik idon ganega retreat hapdeng ganega retreat idon ru ke jimbe meet pentecost akas ngi sai nadu hindri baje janmit hadu kadar baje meet janmit nangda idon ru iaka ngi convention pentecost akas ngi utrai Sengapa pendeplam yakiwe wan yamad yaw jisu wan yamad wan yakendo wan duai bangi wan mane yaw jisu ba pin yamad shisha yaw jisu kane kalongka jimbendip kerki api baro sengapa pendeplam yakiwe sawan chimenda kane retreat kito ke bawan retreat pilaban ajing dip yangi pindip yangi pilaban register ro lembaga mobile phone jongi kabang idon ro haga youtube bat kumjuru ngidon ka vlog HRRC vlog pilaban register hagata ka doru gila bu ya link jisu inkar ko ya pi bahro na ka benda ka ne retreat ngaba duairo na ka benda bahro ki samla ke bawan kerleng na ka benda ka ne retreat bulen kar ko Mas berkuit itu dua ini kebentar iskola karmuti ba hidup kasuk kasai menjuru naga bentai kit bok lang tongni berdua jingkat jikia menjuru asrang mas berkuit nomor laispa sompok Kakateng ukpa badukon badaman sem bakoi amen ka jungi e jong trai jungi u Jesus Christ bat ka jungi e jong ublay lambat ka jungi selok jong men sem bakoi kindan rengkat bat pi baro rengkat bat pi ru kohan men ko para da ka jungi ngungu bat ka jungi ro yo blay na ka benta baro ka jungi kurku ki ba ula ayengi token insim Ngan simbenta hakane kamas kebukod. Da kajing mane kajing yu. Token inang IT yalade hau. Bamu unang simti yangi. Unang penkelanya unang aibor yangi. Bangin la ban le bha ha kajing im jungi. Kerpang bangin ang la susu. Ban yai ne ha kajing kajing utrai. Bangin ang roy ha kata kajing kajing utrai. Bangin ang laban penpriang ya kena kejing ke ba
ulap siap hakadanot kajungi kerpange hakanegasngi lengba kikam kibabha jungi lengba kajungla kajungi ban yala ki hanman ki para ya ki para bro ki ba ngi atre rengkat ki bro ki ba ngi habanya kendu hakajung jungi ko hanman ko para hakaju ko porto ken ngin khuslai yala ki jong ki pop ban ngi penmap nak benta ki pop jungi baro hakmat utrai ublei jungi ngapla hau blei badan bor baro pada pi ko hanman ko para bang lale pop subun da gijing perkat da kikten da kikam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakraw jonga namar kata ngakarpa de kamaria bukhoj kabaya isa kathei sati ya ke angel berkerukut badapi ko hanmen ko para banduai na kabanta jonga how try ublei jongi ublei badan bor baro unisne yengi madalama bagi pop jongi unyalam yengi sha kajing bom chukut amen. Try to isen go try to isen go try to isen go try to isen go Christo isen go Christo isen go Christo isen go Christo isen go try to isen go try to isen go try to isen dongin ya duai ko blei me uba da ga jingai jung me lapan kelai yangi na ga jinglong nong pop sha ga jinglong riu hok ba na ga jinglong basang sot sha ga jinglong bala kerku to kershan yakikam jung me to kershan yakijin ais ngobha jung me ba kumta kitu ha ki badon ha ga jing penman hok da ga jingai kinomdu yakabor jong ka jing yaine daut rai jung yu Jesu Christ kon jung me ubi imat basan sha ring kad bad me ha ka jing long ka we jong omen semba khoj ublei junam la junam amen. Kajung pule nakikam jong ki apostol hakito kisngi hadian kajingay tainya kabaslam. U Petrus ulayang bat ulaong haki apostol bat kiteman kisan. Ko para pitep bahakisngi kiba menshua ublay ulajit hapdeng jongpi. Bada kasentur jongpi kijinter kidai ban yosngau yakaktien jong ga gospel bat bakin ngaj. Bat ublay uba itu yaka donut jong ulaai yaka jing menjor yaki dakabaai haki ya umensiam bakhuj kumba ulaai hangi bat om syam lapin ya per hapadeng jongi bat jongki hindrai ulapin khuj yaki donut jongi daka jingaj te kumta balai ken pitinju ya ublai dakabat hadrong yaka jing yaka juar haka yingdong jong kisenran yaka ba kikpatemen jong pi lemne mapi hiru ngimla banket hendrai ngingat baon sapelaj emyengi daka jingai ai jong utrai kumba kanlong hangiru kakenhun barok kawai kalas ngabjar bat kila shashkor ya ubar nabas bat upaulos baki yathu yakidak phela bat ki kambha ba ublai
ulale lingba jongki hapdang ki gentle. Haba ki ladap keran ujokop ula jubab. Kopara tu skor yanga usiman uladap batai. Bakumno ublay hakabaningkong ula lejngo yaki gentle. Banjit na pedeng jongki ya upajba na kabenta kakerteng jong uhi. Pada kane kiktin jong kinangethu lupa ki yadai thik kumba latho. Hadien kane ngawan phai bat ngatay biang yaka ying udabet kabala khalam. Ngatay biang yaka na kijingjot bat ngan sapenyeng yaka bakumta kiway pat kibinriu kinwat ya utrai. Bat baro ki gentle ya kiba lakhot daka kerteng jonga. Uong utrai. Uba lapin pau ya kine ki nadu men barem. Namar kata kajing mot jonga kalong bangim day ban pinwit ya kito ki gentle kiba pai shublay. Hinray ngidai ban tho shaki bakin kiar na kijing pentinget jong ki blay tau. Bat na kirukom poika bala adong bat na kano kamrat kaba penyap da kabashu kruat bat na kasnam naba nadu kipateng kiba menshua umosas ulabu haman lakashnong yakito kiban yalap yau namar lapule yau man laka sabat ha kisinakok kaktien jong utrai. Isongo yaule. Sam kendai pun riu nobar nyospa prapusak. One loves you try, baby, one loves you try, yaga nama puro. One loves you try, kijiknya ayengu try, waterwa, laga mula gade. Jingwai jemai, jomai gu try perjai baru. Alagasi, aku kerjeng bajing pedim jemu. One loves you try, baby, one loves you try, yaga lambat puro. One loves you try, kijiknya ayengu try, waterwa, laga mula gade. Agi gentle, agi gampela utrai gade ya ating alon kita baru. One loves you try, baby, one loves you try, yaga lambat puro. One loves you try, kijiknya ayengu try, waterwa, laga mula gade. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bilang projonga kisah skori kesur jengga ong utrai. Ngai tu yaki bagi pudiaga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utrai udon rengkat bat pi. Kajing pule naga gospel bakut kat kumu Yohanes. Kaburom hame kutrai. Hakata kapor ujisu ulong hala kisenran.
kumba ukpa ue jenga kumcha ru ngai jepi toyai sa hakajing e junga lada pisumar yaki hukum junga pin yaisa hakajing e junga thik kumba ngala sumar yaki hukum jong ukpa junga bat nga sa hakajing e jungu ngala yatu yakine ki e happy knang ba ka jingkamen jongpi kan dubdan happy bat ka jingkamen jongpi kan long kabapura ka gospel jong utrai ka jingero yame ko Chris ko hanmen ko para keli halade marway hakane khlemat ke ke ba phi don kam tam ha ka jing im jung phi ha ka jing im besimet jung phi ha ka jing im ka jing long jong ka yin ka sam jung phi lane ha ka im lang ka salang ke ba ngi don kam tam ha ka jing im ladangi jubab ya kene ka jing keli yo la se ka pher way na way breu don ki bong ngadan kam ya ka kup ka sam yo la se don ki bong ngadan kam ka bam ka di ka jing kot ka jing khia ka spa ka phau yo la se don ki bong ngadan kam ka jing suk ka jing long ka way la ne ka jing kamen ka jing kramen yo la se baro kine ki de ki jing don kam junga ba jung phi hanrei ko hanmen ko para kan mau ladangi puson bahana ka gospel ba menta ka sngi kine ki baro ki bang don kam ha ka jing im jungi ka bang la nyeu menta kinwan ban urlong lanengi la ban yo yaki tang lada ngi tep bang don kam tang ka we ka bo jisu ukran shai ha ka gospel kata ka dei ka jing e lada ngi don ka jing e ha ka jing im ka junga ka jung pi ko hanmen ko para ka jing suk hapo ka ing ka sem jung pi kanwan ban urlong lada pidon ka jing it ha ka jing im jung pi ha ka ing ka sem jung pi ka spa ka phau kan wan ha ka ing ka sem jung pi namar lengba ka jing it ka ba pidon pila ban kamai hok bat ka jing kamai hok ka jung pi ka wan ra e ka jing dap ka jing biang ha ka ing ka sem lada pidon ka jing it ha ka ing ka sem jung pi ha ka jing im jung i lane ha ka milang ka salang ka jung i ka jing suk kan wan hapo ka ing ka sem ka jingsu kanwan haka imlang kasalang bat ka jingsu kanwan haka jing im bamarwe jungi dai mata kadaw ka badengkong tam ka bangidan kam haka jing im jungi kadai ka jing e yo le se pilaban keli sa chisen nai kin ngalaban yo e kana ka jing e hanrai ko hanmen ko parangis ngeu thu shai bat ngilayo ngeu shai kedar mandagas ni u jisu ong ka jing e ngilayo nau blai kupa badu blai kupa wa ya kena ka jing it na ka banta junga ba jung pi na lengba u khon jung u jisu ni la yo ya kena ka jing it na u jisu ka ba blai kupa wa hanga ba pi den mata ka ngi la don ka jing it ha ka jing em jungi ni la don ya kena ka jing it ha po ka yin ka sam jungi de lengba ka jing it ka bangi la yo ka ba blai lap siap ha ka danut jungi ha ka jing mut ka jing perkhat ka jungi lane hakane ka jing long breu junga ka jung pi den mata kadaw ni lala ban sedang ya ka ing ka sem ka ba ma pi ku pa ka mi pi sedang ka dei ka jing it ka ba bleu ai pi de lang ba ka ne ka jing it ka ba bleu la ai pi la yo ya ki khun ki ti de lang ba ka jing it ka ba bleu la ai pi ka ing ka sem jung pi ka roi ka par ka he ka san ka dap ka biang den mata kadaw ngila don ya kene ka jing it hanrei ka ba epat ka ba mga mapingi haban snguthu ka dai kane ngim yai ne ha kata ka jing it ka ba blai ula aya ngila ne ka jing it ka ba ngila yo nau blai lada mga mapingi yai ne ha ka jing it ka ba ngila yo pediang nau blai ko hanmen ko pana ka jing auria ha ka jing im jingi kanamwan ladangi ai ne ladangi ai im ya kata ka jing im jung ka jing it hapo ka ing ka sem ka jing la ne ha ka jing im ba marwe jungi kane ka jing kan at kanamuan kane ka jing bisni kanamuan
Kana ka jingklim katu katim kanomwan bat kinom jia ha ka jing im jungi ha ka ying isam jungi ha ka imlang ka salang ka jungi hanrei ko hanmen ko para mangaban mapipat wala dangi layo pediang ya kana ka jing it ka jung blei ngi kenta ja ka ngim kwa ya ka bakan roi ha ka jing im jungi ngim sha ya ka bakan roi ha ka ying ka sem ka jungi ngi persang ban pendu pendam ya kana ka jing it ka bau blei layo leng ba ka jing snubha ka ba ngi yo na ki jing im jungi ba man la kasngi ki jing snubha ki ba ngi yo na kane ka parthai sipor ka parthai sipang sngi jungi ki ba ngi yo mat leng ba ki kam ki jam ki ba ngi trei ki ba ngi yo pediang leng ba ki jing le ki jing ong jungi ki ktien ki kam ki jungi ko han men ko para ki pendu bor no ya kata ka jing it ka ba blei la ayangi namar ngi kham nyiu kor ya ki ba ngi yo na kane ka prathai ngi kham pelong ki ba nengkong ya ki jing snubha ki ba ngi yo ha ki ne ki jing im ki ba ngi im man la kasngi han rei ko han men ko parau jisu ong sha yang abadepi lada pi kwa ban yo ka jing suk ha ka jing im chung pi pidai ban yai ne ha kata ka jing it ka bang la aya pi lada pi kwa ban yo ya kata ka spa ka pe ha ka jing im chung pi pidai ban yai ne ha ka jing it ka bang la aya pi kum no ke ngila ban yai ne ha kana ka jing it ka bau blei ku pa ula aya yang i lang bau kun jisu da ka ba ni em ya ka jing im chung i kat kum kita ki hukum ki ba oblei ula ai ki sipau tele ki hukum ki ba oblei ula ai yang i ki dei kita ki ba hikai yang i pidai ban le kum ni lada pi em ya ki ne ki hukum ki junga pinyo ya kata ke jing suk pinyo ya kata ke jing it ki hukum ki bau blei a yang abade pi ko han men ko para ki de ki dak kishin ki ba wan ra ya kata ka ba pi don kam ya ka da ba pi kwa ha ka jing im jung pi ha ka ying ka sam jung pi ki hukum lanai kita ki an ki kanun ki bangi don ha ka im lang kas alang ki de ki dak kishin ki bau blei la a yang aba ya pi balang ba ki ni lada pi im ya ki lada pi le ya ki pinyo ya ka ba pi don kam ya ka ba pi kwa ha ka jing im jung pi Dari mata kerau Jisu kuah ban ong yang abade pi menta kesngi ko han men ko para ken mau pila don bat pila yo ya ke jing e kabangang al ai pi lang bau Jisu badai mata kerau pi dai ban yai ne ban im ya ke jing im chung pi ha ke ne ke jing e da ke ba pi but ya ki hukum ya ke jing hikai ki bang al ai pi leng ba u Jisu u kun junga leng ba kabalang ka ba u kun junga ulas dang ulas seng ba leng ba ki an ki kanun ki ba ngidon ha ka imlang kasalang namar baro ki ne ki an ki kanun ki de ki ba o blei ula persat mensim ha gitu ki rustat ki bala shna la ne ki bala penlong la ne ki bala thau ya gitu ki an ki kanun de mata ka to ken ko han men ko para menta kasni la shai bat kisngi babut to ken ngin em ya ka jing em jungi kat kum ke jing hikai jong ka balang kat kum ke jing hikai jong Jisu kat kum kita ke jing hikai la ni ke jing dawa jong kari karai ke jongi knang ba ngin la ban yo ya kata ke jing don kam ka bangi don kam ha ke jing em jongi la dai ha ke jing it la dai ha ke spa ka po la dai ha ke jing kemen ne ke jing sok in khabrib la ke jong ke khmat ni pan ka bor ke jong blai mangila ban bot ya kine ki hukum ki ba ula ai hangi an yoro yo Jesus Christ Nam lai jinam amen. ngin yang ngin plai la ke jong ke jinget nga ngej hau blai pa badan bor baro unong tau ka beneng ba ka khendau rao Jesus Christ kon ba marwe jungu utrai jungi ya balapon da man sem ba khoj ubala shala bein ho Pontius Pilatus nasana pnai u la ya bala tab u la yar shikbayab ha kasmi ka balai la mi pat ne ka bayab ula kiu shabneng u song shikamon oblay pa badan borbaro nang tra wan pat ban bishar ki em ka bayab nganget how man sem ba khoj ha ka balang ka thlek ba khoj ha ka jing salok ka khoj ha ka jing map ki pop ha ka jing mi pat ka do bat ha ka jing em bom chukut amen
Lai spa nyu pulai. Long berputra belak pertibur anak marga cincin ai cincin dia pediang rumah nefsu cincin Toduai ko para bagai jengknya jenga bat jengpi kan long ba pedang hunak madu bleu pa badon bor baro. To try pedang jingknya lagi Di jengpi na ke benta ke jengero bat berom bat kerteng ke jengu ka jeng mento yengi bat balang ba ko jengu baro ka wei. Ko blei me uba leng ba ke jeng ai ke liang ba pela jong kane ke jengknya me penlong yengi ke nong yo benta hakawai hi kaburam blai bakrau tam jong me to ai ngi kerpat kumbang ngi latip ya ka jing sisa jong me kum taru to ai ngin yo ya kaba da kaburam da kurkom im hok ka jongi da kres utrai jongi amen utrai udon rain card bat pi to kentiu yalaki donot to nginang utrai blai jongi da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing penem yangi haki por ba ro ban ye ro ye me ko konrat han rei kham tam hakane ka por ban ye ro pandan brom su ye me na ba yo kres khun long brot pas kha jungi laknya na mar da ka ba utrwa ya la ka jong ka met u la pen pura ye ka jing knya ba rem ha ka jing shisha jong ka ding phna ba da ka ba it ye la de hakikti jong me na ka banta ka jing pen em yangi wala pen I yala de bau long lengdo kaduan badu kulang brod jong ka jing knya na mar kata haba ladap miar da ka jing men paska ka prathei baro ka wei ka risa da ka jing ro yame ki bor beneng ro bat ki kun ho nangel ki ruai lang ya ka jing ruai jong ka burom jong me bat ki ya pan bana klem sange Hosanna, you lay to know, and Yaro you bawan, agakateng utray, and pertays awada kaburam chongme. Hosanna, Hosanna, Torwa you play Shadro. Hosanna, you play to know. Dashisha malong bukut ka try ka tme jong ka jingkut baro. Namar kata ngikerpat yame topan kut pan kentang yakine ka jingtrua jongi. Dag bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin kalalong yangi.
kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor baladino ya u badala kaman snubha ula priang ya ke jing sha shutom ula shim yukpu bargabai ngu ya me ula kedia ya u badal ai hala gisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jong pi ha kaju kurkam enda lalaya bam ula shim yakukuri badagabaingu biang yame ulai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom chukut ya kabaen penmi na kabanta jong pi bat na kabanta kibabun na kabanta ka jingmap yakipop tole ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej Katasi bangi bang yune upu bangi dina kane kakuri iben pna kajing yap jong me ko try tada du namar kata ngi bapen menta ya kajing ya pat kajing mi pa jong u ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bat ya ko khuri jong kajing pen em ngi dai nguai dam namar malanyeu yangi ki babet ban yeng hakmat jong me bat ban sakri ya me da ko bas ngeu ret ngi karpat ya me bangi ki bayo benta hakamet bat kasna mukres ngi long ki bala panyatali ka wei daw man sem bakot token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang setelah kepertai bato penjana ya ka ha gajing it ringkat badulio ukpa bako jengi ubul bird ubishop jengi ka kenhun ki bishop bad baro ki lengdo to kan maulem ru ya ki hanman ki para shenrang bad kentai ki balayot ya da ka bakerman ya gajing mi pat bad ya baro ki balaklat no agajing isnei jongme to pediang ya ki sha gajing shai ka khmat jongme to isnai yang ibaro ngi karpat yame barengkat bat kamariati sati bakhoj kakmi jong blai ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro krukhoj ki blapen snu bha yame pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha gajing embom jukut bat bangeni ro bat pandon borom yame daw kun jong me uji sukres dau lembadu badhau kanlong hame blei kupa badan bor ha gajing long kawei jong men sim bakhoj baro ka borom bad gajing ro chinam la chinam amen kumbal hukum yang ngi daw nong panem bad kumbal hikai ngi daktin blei ngi nod ban ong kokpa jongi uba habeneng kalong ka bakhoj kerteng jong me kanwan kahima jongme kalong kamon jongme hak kendeu kumba habeneng rayangi menta gajing bam jongi kaba hala kasngi patama biangi kerengkang jongi kumbang rogi ma bi ke beles new yangi padwat yalam yangi sha gajing pansoi hanre de panla yangi na kabas new to panla yangi ngi karpat ko try na gajing snew baro ha gajing spon jongme to ai jing suk jing san yakisngi jongi nang ba da gajing rap gajing isnei jome ngin lai barabor na kapop bangin yo jing yada na gajing jenjar baro kat ba ngi dengap khmelanti ya gajing kerman bakhoj bat gajing wan pat chungnong panem jungi uji sukres namar kajome kalong kaiba kajome kapor bakapram jinam la jinam ko try Jesus Christ me belong haki apostol jungme gajing suk nga i api ka jingsuk chunga nga ai hapi
wat pe yaki pop jongi henroi ya jingej jong kabalang jong me badha ka jing sabun jong me to ai ha ka ya jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubem bad basan shar junam la junam amen ka jing sukut rai ka dan barabor rengkat bad pi Rengkat bat pi. tongin et ruwa ya ka dak ka jing suk i wei ha i wei pat ka jing suk bad pi Hakmi ukun lang broad jong oblei hakmi bakit na yaki pop jong pratei suk yangi belasakhat shaka jing kawai jong ukun lang broad ko kan rat ngam song hok ba man rong apo ka yeng ke jenga han roi shuang tang dak chin kaman sem jenga kan sakhia hi kaman pat kasna mo kras kan roi kan lam ini shaka jing em bang sukat amen
Jesu be kene kene kapor kabakerpang na kabanta jungi kibangi layo padiang yame lang ba kayu kores bakoy alang ba kene kayu kores ko try layo si ka jing it kabakraw ka jume nilayong kaway ban me ko try Jesu tukum jang iwan kanya kmat jume ginang IT lot yala de hame tele telan ni IT ya kamat ka jungi ni IT ka jingmot ka jing perkhat ka jungi ni IT hala de ya ka jing kwa ka jing trang jungi baro ko try Jesu el mata kadau ngi pan ken ka bor na me ngi pan ken ka jungi snei ka jume bang menang pan khlan yangi bang nang la ban yai ne ha ka jungi ka basisha ka jume da ka bangi em ya ki kum ki ba mela ai hangi da ka bangi em ya ka jungi em jungi kat kum kita ka jungi kai ki ba mela hi kai yangi bangi la sha ban yo ya kita ki bangi dan kam ha ka jungi em jungi ba marwei bat kum juru ko ka yin ka sam jungi otra Jesu ngibu akma jume ki ba pang ki ba sutam ki ba dok ki ba kerdo ngibu akma jume ki to ki long ying ki long sam ki ba dana padeng ka jing pat ka jungi pra ibu akmat jome kotra Jesu kito kis breu ki basat temrau ai jing sneu jogana ka parthei tonong kon khlan ken ko Jesu e je ka jing e ka jome balang ba ka jing e ka jome ki laban yo ya ka jing lai luj ka bapura bakin yo ya ka ta ka jing dan kam ka jing ki kotra Jesu ai boring i ko Jesu nang pan khlan yang i ko Jesu nang pan raham ka jing e ka jome ha ka danot jungi ko Jesu Tong ini adwai Tos ngeusen bandon lem bat ki pajung me ngi kerpat ko try bato ya lam ya kitu ya ki ba me la pendap da gijing maya bakin jabneng bakin jam na gijing imbarim sha ka ba tmai dau kres utrai jungi amen utrai don rainkat bat pi ublei badan bor baro unkur khuya pi pa padukun pada mensem bakut amen tolisuk ej basakre try da gajing em babha jong pi isngong yang blai abar kendai kusa